Nakamta ki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalat napang. But like share ya ki video jong ka channel. Hello bro, ki baju page bahaya ki video ki jongan ka por. De hagane ka por na kwa ban keren ya ka topik ya ka bangala buru ya ka title ki kasi ki phari ya ka jad benreu. He mensim umender. Balai pia phari ya ka jad benreu. Umdai banga keren ya baro andre nga keren tangi kato katne ki rukleo. Kajat benreu batang hitro andre pikwa banya phari ya kajat benreu. Nga keren gini kentien nomor kidon kato katne ki rukleo ki ru hangame ki bakwa ban phari ya kajat benreu. Kumbang itip ba kajat benreu khasi ladang ya keren barkiwe ki jat benreu kadang long tang hitro kumbaong ga ketinten men. Nrei kabasusi kalong ba kidon kato katne ki riu khleo ki kwa ban phari ya kajat benreu. Te ya kane ngalap lingba ki jingtho hagi social media but lingba ki komen te kane ka jing penmi jongai kane ka video kalong ka jing so khie kum we na ki pat khasi khara mardon ki rukhlo ki ba kren ben ya ki maram ya ki lengam ya bhoy yu war yu panar ki kren ben khamtam ya ki nongwes ki badai ki maram ki lengam ki kren ben ki ong kamarambi ki kren ben don ki baben hapuk ki komen put kamarambi ki ong da ki kren ben kenmau lada umdon maram lengam kajat benreu khasi tang sitro ru kanom don re. Wat jumelin ban phari ya kajat benreu. Wat jumelin ban phari ya kajat benreu. Namar lada umdon maram lengam kembang ong mentan batang sitro ru kajat benreu khasi kanom don re. Tagada. Dan kam banyak teli. Dan kam ya ka integrity kata gajinya teli. Dia banyak teli kum kajat benreu. Waju phari ya kajat benreu. Khendriam upenar ubhoy uwar umaram ulengam ki penlong ya kajat benreu khasi. Takada waju keren ben waju keren po deban ya teli. Namar lada ngimeteli mender lane upoi un he mensim un klangbor sakadao don kam meneteli kini kiba keren ben ya maram yu lengam yu penar yu boy kidei kibreu kiba syong haki jakasor ya kata ngatibha kidei kibreu kiba syong hasor kilasno standar kelade kilasno biang kelade takadao ki keren ben Nrei kenmau lada umdon ki penar ki bohoy ki war umaram ulengam kajat benreu khasi kanam don tang sitro ru waju melin ban phari kajat benreu nakali ka jonga kum youtuber umdai ba nga kwa ban pelat tang ya ki news and information nrei nga kwa ru ban as a critic kum nong kentho kum nong kren yak jingsha lada ngadan kam ban kentho da ngadan kam ban kren persya ngahaban kren persya namar katkum ka konstitusi jaga rindi hapo ka artikel 19 1A kadon ka right to freedom of speech and expression kabasya ban kren ban penpau ki jingso jugi aba ngi don ka jingso kiere ki don
ki breu ki bakwa ban phari ka jet breu te ngahaban kren ngam safety namar utrai nombu nong thau under kat bat nga namar nga klem le ka basnyo ngam safety ya ki breu but lada don manuman hoba wan target yang aru kasyong hakamuan jung trai nombu nong thau kinomla ban sim jubuara ka jingim junga ngam safety namar yaki weru ngam lek penthut ngam lek show lek bom lek dak nga kren be yaki jingsha abang adon kamen kren nga kren be te lada don kiba bisni kiba ko target nga kasyong hakamuan jung trai nombu nong thau nakling nga jonga ngadon ya ka hok bangan defense lade ngan defense nagam daga jing email ade nga haban wat kilat klinti tagada hapo ka constitution jakar India ka don ka right to life ka hok ban im te waju melin ban keren po ban keren jot jaga jaj benreu namar ada pikiran po pikiran jot te pikiran ben yaki we te kan mau ba kajat benreu jongi kadang long tang sitro nadang ya keren berkiweki jaj benreu hari India dan kami teli kan dan kami katakan integrity wajib melin ban hari ya kajat benreu nakalian kajonga ngakhenya kito ki nongsor sitkli kito ki nongsor hangame nongsor khlo kito ki bakwa ban hari ka jat beru kan dei ya baro tangi kito ki ru khlo kito ki ba kren ben ki maram ke lengam nakalian kajonga ngakhenya kum kito ki jat beru baki dei ki ru big kidi ki stupid mind Kimdon ya ka jimujing perkat kebabian te parlok hoi kumbangala ong mentan ya ka badai ban pensai ngahaban pensai ngahaban aks like a critic ngam kwa tang ban super like tang ya ki jingja balaja ban su report ban su polite in the form of news and information rega kwa ban kentho ban keren ya kijingsha nga kwa ban penpau ban keren ya ka kebangadon kaman keren namar ngam kwa wa kiru khlo kiru kret ken su keren kadromon ken su keren jot namar ban hari ka jat benreu kalong kabom deh bat setangkat nu kajat beru khasi ka saja lada kidon ki breu ki bap hari kajat beru kan lada ni ailat kum jakini ki breu setangkat nu kajat beru khasi kan saja takada ngim deh ban ailat jakum kini ki breu ki ba syukran made ki bakwa ban hari kajat beru kumba ongka pawar esok haka jinyakan kajia haka jinyakan a ubayu nong udai poe te kalong ngajinsha haka jinyakan ja haka jinyakan a ubayu nong udai umender upoe umender udang he mensim udang sokan udang sngau kraw namar haba uyo yangi nyimetali de udang hemun sim te kadesha kuma ong kaparu esok haka jing ya kaja haka jing kan a ubayu nong udai poe te wajumlin ban hari ya kajit bre nakalian kajonga ngam sutna ngahaban criticize te perlok kublai ba filape jaga video ngam ko ban keren jerong te lada fi suyo jumunto ki video ki jonga sa subscribe lada
phim siau yuk jeng mentor nai subscribe lele ngam penbuare kasyong hakamon jeng pi kinong pek namar kidon kato katne ki bro ki ba komen kleba kor ki ba komen ben ki ba kantho lalai pujai te ngam kwa kumya kito ki bro bakin kersan nga te ngakwa wetang ya kito ki ba don kamon sabha ki ba sotonat ya ki video ki jonga ki ba singyo jumonto ya ki video ki jonga te sa kersan sa subscribe sa like sa share te tang kini ki kentin ku blai sibun ku blai sejarnu ngin saya siam biang haki patki video